step kabasuk mat kabakaman ya pi ba ro nagaliang jong ka KGP sinat sabngi lembaga Good News TV ni ai U Blei pi ba ro ki parmet ki biet ki parlok ki parajor ki bu jiapet ya gani ka program ka jongi lembaga ni ka channel ni ai ngu U Blei lambat ubladan rengkat lambat ngi lamba jong kani ka miet bat ula penyo pat hangi kani ka step jong kani ka sngi ka bathumai bat kumni haswai ka bangin yo ban yat lambai kani ka sngi ngin ya phai shi ka ktien ka jong U Blei ayu ba ka ktien ka jong U Blei ka dan ban krant hapadang jongi lamba jong kani ka step haswai ka bangin ya chaprang toin pandam hagi jing dwai U Blei ko kpa jongi uba peneng ni ai ngu yimi ko pa be ie namar bam la dan rengkat lambat ngi lamba jong kani ka miet hagi jing thia hagi jing dam ki jongi melakir meladam leri bat bam la sumari ngi ko pa be ie mel ai pat hangi kani ka step ka belong ka sngi ka bathmai kumni atrai ngi dan hakmat jami hagani ka por ya ka bangin yo ablei ban ya pusant lamba ka ktien ka jong ma trai iarap yangi iwei pe iwei ki ban yo sngo ya kani ka ktien ai bagin dalong shisha ki jing bam ki bagin mynsiem na ka benta jongi habangin yahat lambai kani ka sngi kan dalong shisha ka bor na ka benta jongi kurkhu yelo jong usyakri uban pun sngo ki jing shisha jong ka ktien ka chamba pun shat bor yu na lo jong mynsiem bakhot sngo ka bango na bangapan kini ba ro ka kyrteng ka jong U Jisu amen ka benta na ka ktien ka jong U Blei ka bangi kwa bangin ya pusan lang hagani ka step ka long na ka kitab Lebitikos kalenong ka bakat khandai kadkhat ka benengkong bat ka baar Lebitikos khat khandai ka benengkong bat ka baar ki ktien ki baong kumni bat utrai ulakran ha umasas udaong tukran ha upat lang ki khon Israel baro bat toong haki tolong ki bakhot na banga ubakhot utrai U Blei jong phihi tolong ki bakhot na banga ubakhot utrai U Blei jong phihi ka jingkhot ka long ka subject ne ka phang ka bajiliu hadu kata kata ha ka bangin namla satya ban Shangpliang lut e ka jingmot jongka da ka jing perkhat briu ka jongi ka jing long khot ka jong U Blei ka long ro ka benta ka badan kam bangin ya perkhat bat bangin ya pusan kum ki khon ki jong U Blei hagni ka perthai ka dap da shibon ki jingkla ki bakta shikat dei khamta me ka long briu ka man briu ka jongi ka dawa kerki yangi bangin ya phai shakni ka benta ka jing long khot ka kitab Lebitikos kalong ka kitab ka bakdo lani ka bapen ki hukum ki bapher ki ba ki khon Israel ki dei ban le haga jingya dei ka jongki bat U Blei kalong ka kitab ka bahap hapo ka thop jongki santali ki kitab ki ba shakmat jong ka testament ka barem ya ka blatep ro ya ki kum ka Pentateuch lani Torah lani ka kitab ki hukum ki jong Moses bat ka jingthmu jong kini ki hukum ki bapher ki ba U Blei ula ai ha ki khon Israel kalong bante song ya ka jingyatei ka jongki bat U Blei bat ka jingyatei para brio bat hakni ka lanong ka bakhat khandai kaya tho ya ki hukum ki biadei shapang ka jinglong khot bat ka jinglong hok hakni ka khat ka baar ki benta ki ba shadin U Blei ula krant how Moses ban ang hakikon Israel tolong ki bakhot na banga ubakhot utrai U Blei jong phihi kani ka benta kaya tho ya ka ba U Blei ulakran how Moses ubalong kum uta mediator lani uksiang hapadang U Blei bat ki khon Israel kilong ki kantien ki bas snow bat ki bas snow thiang ki kantien kantu kan pham ka jong ukpa ya lagi jong ki khon ki ba ki jong u ban long ki ba khot habang asyang ban pusan ya kini ka bentang la kali ya ladi balai ba U Blei ulakran ya kini ki kantien kai ka daw ka pala penlong ya U Blei ba un kran ya kini ki kantien parunget bi larangi phai dien khandiat cha ka history jong ki khon Israel
Ngio i bahadian begiladan hapadeng ka jinglong mrao hakari Egypt hadu kumba saus pa lai posnam hashwa bo Moses unwan ne kaban pelat yaki nakakti ka jong parus iem nganget skam baki kon Israel kilatip ha ya ka rukam long jong kinong Egypt le singam bakla ban ong bagi babon ki kon Israel kila shakring hakinong Egypt aki babon kilyang lakalong hakarukam lakalong hakariam ka bet lakalong hakabam ka di ka ktien ka thaliet wat ro hakaban mani ban shakri ki blei thau ki blei thala jong kinong Egypt dei na kini ka daw bau Blei ulakran haki kon Israel lang bau Moses larangin pet haka lenong ka bakhat pra ka dakhat ka balai u Blei ulaong yakini ki Kentien wat le kat bakom ki jingle kari Egypt haka ba pila jushong shushu ag dakhat ka basaw jong kani ka lenong ka bakhat khandai u Blei ulaong kumni wat pai no haki Blei thau but wat thau yapi yaki Blei balasan nga long utrai u Blei jong pi ken namar kata hadian bo Blei ula pelat iki na gejing lom rau nari Egypt ula pen i haki yaki hukum ki baper haga jing ya dei ka jong ki bat u Blei ban pen ken mau iki sa shisian ya gejing tho bat ka jingthmu jong ka jing dan ka jong ki ha kani ka perthai para banget biit abang ipan siya kajahat benriu Israel kalong kajahat benriu kabla jit kerpang ka jong u Blei na padang ki way pat ki jat benriu jong kani ka perthai u Blei ulong ukpa jong ki bat ki kilong ki khon ki jong u bat kum ukpa u bakup yeladi da ka jinglong khot u hukum ro ki khon jong u baken long ki bakhot kum ukpa badan ka jingket khle ilagi jong ki khon ki jong u bo daladi hakatarajor ka jingkhot khnang ba ki khon Israel kin yo ban tho yeladi hakata ka jingkhot ka jong u Blei ki khon Israel namar kata kidei ban phai sho Blei u balong kum unong muna ban ka jingim ka bakhot kidei ban penya khlat no yeladi nakabaya kersum bat ki ki bom khot ki blong persha ekaman ka jong ukpa jong ki bakin shakring hagita ki jingle jong ki way pat ki jat benriu khamtam hakarukom rukom long jong ki nong Egypt kalong shisha ka bas snow eat bat ka bas snow thiang ban perkhat yakini ki Kentien ki bau Blei ula kran thau Moses ban kran na ki khon Israel to long ki bakhot na banga nga long u bakhot kalong da shisha ka challenge ya phi kum ki kmi ki kpa haba phi sneng phi krau ya lagi jong ki khon ki kti gi jong phi ban pen ishwa dalade ya ka nuksa ka babha hatu kum ukpa jong ka yeng phila mo ban ong yu khon jong phi wat nom di kiat wat nom di secret lada ya lade philong unong di hato kum ki kami phila mu ban ong ki khon ki jong phi wat nom bam raja wat nom bam duma khoini namar ki pen sniu ka met ka jong phi habayala de pat phi ba sisien uwei ukhna ubadang prasnam karta haba ki kami ki kpa ki la jiai pen bor yu na ka por shapor ba un ki dang step ba un let chi jing seng khna chi jing seng Sunday school niu khon ulakhi de jing bam pan si ban let chi ki jing seng hakawi ka miet kat bagireng ya penlong jing dwai uni ukhon ubadang prasnam ula dwai jambha bat ula ong Blei to pensan penrang ba no kloy yang akat ipa khnang bangen yo syong ja that bat yo thia sngi hayeng haka sngi sandi ki parmet biet kan mau ba ki khon hagin ki sngi ki babenta ki thau tarajer ya ki jing kran ki jong phi bat ya ki jing long jing ka jong phi ka bahala ka sngi u Blei haba u ong ki khon Israel to long ki bakhot u ong na banga ngalong u bakhot ka jing long khot ka jong u Blei la ni kadosh ka Ktien Hebrew ka dawai ngi namar kata bengin ya dan ya ka jo ka jing mut bat u Blei bangin isi ya ka ka ba u Blei isi bangin iet ya ka ba u Blei u iet bangin thau tarajari ki baro kat kum ki jing shisha na ka Ktien ka jong u Blei
Parmet be iet ke jing duai ba ke jing ang not ke jonga ka long abanda ha ni ka step sa sisien pat manga bat mapi ngin yo snow ya ka sur ka be iet ke jong pa jingi uba habnang uba ong yangi ki khon ki jong u to long phi ki ba khon na banga ngalong uba khon tongin yat leng bai ki sngi badang sa jong ka jing da ka bangin bat skam ya ka ta ka jutang ka bingeliate bat ukpa jingi uba habnang bakum ki khôn jong u ngin ka jing ka ba khot bat ka ba hak ka jing ka ba le ka man ka jong u ka jing ka ban pen suryem yeladi bat ki jing le jong ka ni ka do pop Abstol Petras sa ka shiti ka benang kong ka jong u ka nang ka benang kong ka khat ka ba khat sao khat san u kun tu jori ngi kum ki banget bat u kum ki khôn ka jing ko ngo ki bam pen suryem rengkat yeladi bat kita ki jing kwa brai ba menshua ha kata ka jing bam tip ka jong phi hanrei kumba uda ubala khat ye phi ulong uba khot to long ma phi ro ki ba khot ha ka jing long jing baro Wapsol Petros udah banjur siapang ka jing long khot ha ka jing long jing baro la ka long ka ktien ka thelit ka bangi krant la ka long ka bam ka di ha ka yat ka yeng ka perkhat ka perdan ka jongi ka trei ka kta ka jongi baki ki baro ke bangi le ki de ban long ki ba khot bat ki ba pen sngewbha hakmat jong blei parnget be iet bat ki parlak baro tongin yet yeladi shimat hagani ka step yo dan na preng jongi ki bagi jing bom ko jong kani ka do ki sno renjan hangi yo dan na preng jongi ki bari tingen yeladi shekram jong ki jing yele sngewbha ngap agi jing di pen buan cha te amrau ha ka kiat ha drugs cha te sha khom ha ka ban pet ki ban ai jing hun ye ki jing kwa brai jong ki khmat ha ki kamra bari jong ka jing ka jongi U Blei ha kani ka step u khat iet yanga bat ye phi ba kwa ban pun khot yangi bat ukwa ban pelat lot no ingin kita ki jing shate mraw ba ro la dengi wan shajan jong u daga do not bas ngo kendo da shisha bat ngin yes no lang bat u debit bat ong hagasam ka basan phuai to pen khot yanga da u hisap dengan long khot to sat yanga dengan khamli banya ka yor to pen long ka do not ka bathmai hapo jonga U Blei bat to pen thmai ka mynsiem ka babet hapo jonga U Blei Un iarap badunai bor ingi ki khon ki jong u mangila ban ka jing ka ba khon ka jing ka ba bet ka jing ka ba klam tho bria namar U Blei u balong pa jungi u ba habneng ulong u ba khon U Blei un kerku nam ta ka buram ka jong u amen